Kumbala jutep haka ayom telang kadai ka ayom ka bakriat bat haba kum kibriu haba poi kanik ayom telang ngi judon kam ya jing pen saat ya ladi da ka pongi ki jan saat lani ki jan kop ya ka bangi don kam haka por bangi thia bat haba poi kanik ayom telang kibriu kilatep ban pen biang pen bet iki jing saat la ka long haban phong lani haka jan kop ban penon kam haka por thia hanrei la judon ru kibriu ki bakhamduna ka yo ka kon ki bingila tip ki brio ki badok bun sien habaduna ka yo ka kon kim da biang bat ban thiet iki jan saat lani ki jan kup saat halor ka ni ka jing sngo khia ka wei na ka seng ka badang thamai ka Meghalaya Indigenous People Union Ribhoi District da ka men siem ka jing sngo lem banyarap ki temen balatam ya kan ripos nem karta kalami sya khamat ban sam ki jan kup syaki alphongot ki temen ki kro haka shnong narang Haribhoi District Haswaban sam yi kini ki jankum lapan long yi kajingan lang kabarit paha ha kabalawan ban sakhi da uba bless dekhar ubade u general secretary kaseng MIPU sengkbi ha kajingan don lang uba bats kem singkli vice president kaseng MIPU Ribhoi district uba sebor shadap u secretary shnong narang bat ki dikhot katei kaseng ki balawan banyadon lang ha kani kajingan lang thì cái way cái bang ai play ni nimde kita ki sang ki bang idon shibun ke spa ne shibun ke pisang rei kwa ai panyarap ya barok khoi da kat kabala rei ini jingwan jungi hakani ga janmit ga sang Meghalaya Indigenous People Union Meghalaya Indigenous People Union kabut kinong shong shnong jong ka jala Meghalaya no konthop lang ki garo konthop lang ki kasi namar bangi wan hang ni kalong bangin ai fi lemba ini jing ai baret jungi namanta yafi kilom kemi hangning i ki temen ki bala khamno karta bat ni IFI di ni blanket mo ni IFI ni kemen bagi ada dekat bafi bat ai ki blai ru hangni dan secretary nong nantang ai ki blai hangni dan iba iwe ni member jongi badan hangni bala penyaj jaga dega komba kini ki blanket la phone yang iba ai ki blanket hoi ngali ka don ka menen ru nginang wan ban yarap di we kalong yeng ka flu laku yeng layo ai nrik ni sngu ban ai ngu kani ki blanket na kwa ban ni fi ndei bangi thiet tang na sang ndrei ki don ru ki bayano senyang lang bangi ne thiet ini ye kini ki blanket hanam kwa ban jer teng ni ring ai blei ki ru ki blano senyang ki bala kloi badan ni kamen si manyarap ti blei shibun ye fi snam thmai ban wan ru ai blei pa ye fi blei ai ni da ka gift kaba ngimla ban siu da kador la chuai yengi yu khun jungu mo ku jisu halo ga de khnaw yap te ngir ku gasang ni shu ai ku blei fi ni shu ai di ni jing ai berit nam ta ngani ke Christmas ini blanket berit ngakwa ba kerpat ya fi kilom ku ba hindawai nam nam ta jung mo namar ngir ngi don shibun ki thong ki jing angnut ki jing kwa jungi bangin le nam ta kari ba ka ber hoj kom ubriu ngi don shibun ki jing bakala ngi don ki por ka bangi or ki don ka por ka bangi slip ka don ka por ka bangi bakala ka don ka por bangi hamati ki jing le rain ru ndrei nakaliang ka junga ngam long ubriu ba jarai ni ba shisha ni ba bai ndrei ngai persangi ya kata ka jing mama na ka sngi ba dem ga jing ko ba shisha ka jing ko ba janai tinga kerpat fi hindawai lam ru nam ta ngani ka seng ka jungi ba ngila ban yaj ben ngila ban syakri ben bangila bo blei nong elam jongi nang kerku ingi tek lembai ni jing ai ngai ku blei fi baro pinang koi pinang klain pinang shat pinang roi pinang mang bah ki khun ki kti jong fi kum jo ro igani ka snong ka badan hang ni mo kan mon ka snong ka basuk ka bakamen kan dei ka jing kot ka jing khia ku blei shibon tang ini kentian blei shaga